Ngi aingu U Blei, U Blei don kat bat ngi, ula ri la sumare ngi ha gani miet, bat ula penyo ngi gani step ke jing ai ku Blei ru ya pi baro ki ba pet ya gani program ke jongi. Bat ashwa bangin yat ya gani sngi. Ka bangim tip ka lentiat ka ba kumno ka bangin yat. Henry ai bangin yat de ka jing snoti kana. Ba ka jingim jongi ha gani ka perthai, ka jingim ka ba don jingmut. Bat kumta ka jingpuson lani ka phang ka bangalabu ya ka bangin puson lyngkot ka long halor ka Jingthmu ka Jong Blei lani God's purpose ka Jingthmu ka Jong Blei. Bat halor jong ni ka phang ngalajir ya ka shithi ka Jong Paul show Titos ka linnong ka baar ka khot ka khat lai bat khat saw kum ka nong rim jong ini jingpuson iba lyngkot hakani ka por Titos ka nong ka baar ka khot khat lai bat khat saw ki Ka Ktien ki ba ong kum ni ki ba yakmi ya ka ta ka jingkermen basuk bat ya ka jing mi pau ka burom jong U Blei bakraw bat U Jisu Khrist unong pinim jongi. Ubala aitino ya ladi na kabenta jongi. Ba unyo siu spa no yangi na ka jing bomhok baro. Bat ba un pen kuit haladi yaw patlang banlong ka benta kanti jong uhi uba shitraham ya ki jingle babha. Hagasnem kat kendai spa saupo. U Samuel Beckett ula tho ya ka wei ka play but ula ai kyrteng ya ka play waiting for Godot but ya ka ni ka play la nyaw ya ka bakalong ka ba compare na ki wei pat ki jat play la ni ki drama ki bala mi hashwa jong ka play ka ba Samuel Beckett ula tho ka ba ai kyrteng waiting for Godot. But la yathu ya ka jing pair jong gani ka play hakaba ni ka play la pen I tang ya ki arngut ki brio ki bala yang hakarinsan ki ba ki kti jong ki la besu ha ki pla patlun jong ki but ki le pet iwei umdan ai hakani ka play umdan kanu ka action umdan kanu ka plot umdan kanu ka jingekren henry kini ki arngut ki suyeng but kata ka play ka supen ibe ya kini ki arngut ki brio ki bayang but ki be pet iwei pat ban up ya u lane ya ka godat ban wan Henry ka jingkli ka bami ka long ka ei ka ni lane u ni u godat hatu ude u brio ni ka de ka brio ni ni u godat berkata kalong ka jingkli ka ba ki babun ki le bu ya ka jingkli u Lewis Smedes u muddur ya u lani ya ka kodat bat uong ya kini ki Ktien ma pengangan bu kumbakalong uong godat stands for the pipe dreams that a lot of people hang on to as an escape. Larang persang ban penkelah Ka Ktien khasi ya ki jingkren ki jong u Lewis Medes ha ka kren sapang tau kodat uang u kodat hang ni lani kodat hang ni ka yang na ka benta ka jing pos niu bajeliu ka ba ki babun ki brio ki sno ban buri yaladi ha ka bakut jong kini ka play kini ki arngut ki brio ki yang hi hang ta ha kerinsan but ki claim le ai tang ba ki shui up habala raki ya ka jingdap sun post nem jong kini ka play habala raki ya ka jingdap sun post nem jong kini ka play ki babun ki le kli yaw Samuel Beckett kyong tiya thu no hangi menta ya thu no hangi menta u ai lani ka ai kani ka kodat ka ba me metho hagani ka play ka jong me u ai lani ka ai kani ka kodat ka ba me metho hagani ka play but u Beckett ula jubab ya kini ki Ktien uang how should I know kumno ngangan tip kani ka play waiting for Godot kani ka parshi ka ba kren ya ka jingim ka jong upriu
ka jingim ka batli, ka jingim ka bamdan jingmut, ka jingim ka ba ap ya ka ei ka ba kimtip, kata ka di ka jingim ka bamdan jingmut jong ubrio habau ap ya ka ba umtip, lakan wand lanil rakam wand, lakan ja lanil rakam ja. Kajing im jonga jong piru kan long kumta, kajing im jonga jong piru kan long kajing im ka bamdan jingmut larangi ni ap ya ka ei ka bangim tikna ha kajing im, larangi shu ap ya ka ei ka bangim tip ha kajing im, larangi shu ap ya ka ei ka bangim tip lakan ja ni kam ja, langin yo ningim yo lakan wan ni kam wan, kabakum kata kajing im kadi kajing im ka bamdan jingmut. Kajingim ka jong ubriu nga kwa banong ni piling bay ni jingpuson ni lyngkot. Baka jingim ka jong ubriu lara U Blei kan long kumta. Kan long kajingim ka batli. Kajingim ka bamdan jingmut. Kajingim ka bangisu ap. Ya kajing ap ka balen oe. Henry kan mau. Bakum ki banget. Kajingim jongi hagen ka perthei kamde kajingim ka batli. Kajingim jongi hagani ka perthei kamde ka jingim ka bamdan jingmut. Kajing up ka jongi yo try kamde ka jing up ka ba klem jingmut. Kan mau ba ka jingim jongi hagani ka perthei kalong ka jingim ka ba don jingmut. Kajing up ka jongi yo try kade ka bangi tikna ba unsawan pat kamde ka ba klem jingmut. Baru Paul wong kumni yo Titos hakashiti ke jong Titos kalong ka ba ar ka kot ka ba khat lai bat khat sao wong ki ba ya kmi ya ka jingkerman besuk bat ya ka jing mi pau ka buram ka jong Blei ba kraw bat U Jisu Khrist unong pinim jongi ubala IT no ya ladi na ka benta jongi ba unyo siu spa no yang ina ka jing bam hok baro bat un pen khut haladi yau pat lang banlong ka benta kenti jong uhi uba shitram ya ki jingle baba ka jing mi lenti jong ki bangai kam long kum kita ki briu ki ba up ya u lene ka kodat henry ka ka jing mi lenti ka ba don jingmut ka bangi mi lenti ong upol ni mi lenti ya ka jinkerman ka basuk ni mi lenti ya ka jinkerman ka basuk bat kata ka jinkerman ka ba don jingmut kan iarap yang ibangin yang scam wara bangi de ban yad lima ki babon ki jing e bat ki jing ele age jing im jongi nga kwa ban pen kan mau yang ikum ki banget kan mau ba ka jing im jongi hage ni ka perthei kam dei ka jing im ka ba klem dan jing mot ngi wan shang ni ka perthei bat ka jingthmu ka jong U Blei wong haga kitab U Jeremiah kalenong ka baningkong ka khot ka basan wong habampat penlong yami haga kpo ka kemi jong mi ngala ithu yami mudur hampat form yang hampat pelong yang ia kekepok ke kimi U Blei ulatip yang i namar baudan ke jingthmu nak benta ke jingim jongi ke jingim jongi hagan ke pertai kamdei ke mengisuan ngisu aple no ei bat ke jingim jongi ke balet no ei em ke jingim jonga jongpi kade ke bangi wan shagan ke pertai bat ke jingthmu ai namar kata bangin ya yo news nem lekisngi ke barang bon ke bangi de ban ya ling ba yo news nem ngin ya na ke jing sngouthu bangi ni wan shakan ka perthai bat ka purpose ka jong Blei ka jingthmu ka jong Blei U Blei kur khu yangi lingmai ni jingpuson na ka Ktien ka jong u tungin pendam ha ka jingdwai ka buram bat ka jingo ni ai tang shame ko tribe it bangin tip bangi wan shangan ka perthai da ka jingthmu ka jong me kam dei tang da ka mon ka jong ki mi ki pa ki jong e henringi wan shangan ka perthai namar nadu bampat pelong yang ia ka kepok ke kemi jongi mela ithu yang i namar medan ka purpose ka jingthmu nak benta ka jingim jongi la badan ki bapit ya ka ni ka program ka ni ka step ki ba snow ba ka jingim jongi ka long ka batli ka jingim ka bamdan jingmut ki la badan na preng jongi ki ba snow ko ba ki perkhat ban pen kutno ya ka jingim namar ka long ka jingim ka bamdan jingmut iarap iki ko try ba it bakilaban pai shame bakilaban ye shem yame bakilaban ye kmit iki kmatang shame namar ngitip ablei bahaba me ayang ikalat bangin im hagani ka perthai kalong namar ba medon ka jingthmu nakabenta ka jingim ka jongi iarap yang ko try ba it namar mdei bang isu up le no ei mdei bang isu pelet no ei bat ngisu pelong yang ka jingim ka bamdan jingmut
Henlay try kini ka jingim jongi kalong ka bedan jingbut, ka jing up jongi kalong ka bangi up ya ka jing kermen ka besuk. Pat kata ka jing kermen ka besuk. Try kani rap yangi mangina ban yang scam habring ka jing ki bapun ha ka jingim ka jongi. Syiem kani ka sngi. Syiem iwei pi wei ko kan rat bi bangin ya ling ba po jongka. Yin ya de ka jing sngotu ba me medan ka jingthmu nak benta ka jingim ka jongi. Sngo ya ka bangu ka jongi mahap ki pop ki kang ka jongi. Na ba ka kyrteng ka jomu ji singi duhai. Amen. U Blei kurku yang ni. Lima ini jingpuson na Ka Ktien ka Jong Blei. Na ka benta ka buram jongu. Amen.